Shisngi hedian bak sorkar Meghalaya Democratic Alliance apok ke jinglang pemat jong kaseng NPP kala rai bantung da ke judicial inquiry kumjuru bau menteri rangba ke jelau konrad ke sangma ula pensngau bo numpat pedang ya ke rai jong bat lakmen rumbui pan eno ya ke tenat kampo yeng home police na ke jingja jong jisha siat yap jong nongelam berem ke channel C uba Chesterfield thank you kakong Agnes Karshieng kapalong ke Presiden Keseng Civil Society of Women Organization CSWO kala pensngau ke sorjongka halor ki bobon ki jingkeli haka jing kendo pedu shelong miel ukerwa ka ater ka ketuk jingja ka baja ketuk ski te ka ba pen lengo ya baro ya ka kinong ki basah ni ha Meghalaya bat kikwa hi ya ka jingshai kalam ka jingshai te kanum la ban iu namar ba kadon ki ek shalendet namar haba ki ong menta kata ka kanya da kata ka judicial ningkong te ki ong magistrate then rei kila ong bade no da kata ka judicial hanrai ke judicial ru mentangin haptip yanu ki thung namar ba yo kalong kum katu ke jong u Fullmoon ka basu hakasngi bu ai ya ka report u judge imat tang hapo lai sngi u yap te ya kata kalong ka ba ayubat ka case ka ba ni file sa shathi ka don po jowai hadu mentah we USP umpat investigate ya kato wat la ka order na po CJM hang the kala ong badiban ya inquiry do SP tikini ki berwo habang ibu ya kita ki law enforcers mo ki badiban ai jingsuk ban ai security yang i tiki penbiang no tangi tiki politician ki ai ya kita kalong no kan bu ka jinglengo yangi bat ka jingkeliru lada kita ki inquiry ki niat bet nyam niat bet te ka wat na lor bangitip hi bun ki jing ki baja kata ka ni condemn be ki bom blast ki ba wat sha is gentia but hala imkra but ni wat te lada ki keno ba they don ketilang te balai ki hap pensiat no hi ka mut pi penja no ya ka evidence te kadon ke shalendet te lada ki nga hanga hi nga ong kanumlong kuit kanumlong clear kita ki lada kim dei hi ki ba da long sincere ki ba da don dedicated ya ka cause ban ya da ya ki ya ka society ya ka government is as society kau Agnes kindiat amar ba pibla long weiru na kita bala lam kmat menchua kumba piban mene bede kani ka jingtok kit halor ka ki jong Fullmoon idon lu ka ki jong PJ Marbaning ma bon ki kes ki sakun no imyo pat ya ka jubab ka basai ban om no ba kadon namar ba ki ba bon ki evidence lagni perkhat kum ubrio kidon lu kita ki rio champang ki ba om ba kadon ka shelenda te le nimyo pat ya kata ka jingshim rai de kai ka ba na kaliang ka jong pi bu ba ai ka ni ka judicial inquiry kan de ban don da ka por ka ban toket lani ai ka mat ya be kat kum ka de ka ban ya em ka de ban don ka yu ka don hi ki don ki time bound jong ka yu tang ba kalong kat kum ka badai ban yu ken namar kin hap but dien kin hap e te tang ba ban slam e rum dei tang ba kum bo fiu hi ya to ka jong PJ Marbaning bakin ong ba suicide nga hadu mentah hingan ong kam dei bu suicide usya peniam but na ka jong Fullmoon ru kisha ke usya kem but usa sya peniam te PJ lele ude pulit te para pulit kimiada te kalong no hakata rukom ken ki mo ka yat be ka pisah te ya ka bamentaru manu ba pha siat ki ba hablai te ki hablai tang ba manu ba siat manu ba pha thi hab wat ba ya kata
Terlada ka sarkar pada kaya da ki basong sarkar ki ada ngi ki ba ngi dai mangiru ki part and parcel of that government ngi hap kali jing kali bon te ngin pechwa menta ki le hak no rukom kong Agnes makadon ru ka jingdawa bagi tu kisni lada bakla chan bon kita kisur jong ka jingdawa ba menteri ketnat kampo yeng udi baniar syuki kum to menteri pati kmi itu ketnat but kum bangalaban ong mene baula dap ikaban pha da shti pati ban plan na u kata ketnat henry menta kerai ka bakishem menena kabinet la ong ba enang bat shua henry ba enang perkhat laran pelan em kumno pisau ya kata kerai ka jong ka sarkar abede ni nomor menep ong ba ni dei mangi ka sarkar te ai ba kata ka sur ka jong ni ke pat ba kandam ta bede ka ne kerai ka jong u ba lakman rumbui iya katu ngalong ngi ngap ha ka baki keren maki nganum keren nam ta ki menta namar ba nga ka basuan ha ka perkhat jonga ba menta hi pin kalaru kam la long namar ba especially ka dei shphangka law and order te pi weng sindet yau tau home long klim dan chu te kam so ayuken te ngiyu iru shwai ka tu messenger ka tu ka ID ka tu ka jingja ka hang turu uong ba un IT ki pulit bikin le that should have been the proper way but then kalong no hapo ki pulit bade ki don kilang kenya pi happen khuj hang tu men shwa we DGP ki usah ter uang ukwa banlong ubadai banlong DGP ubadai it is his term ki ong pila ban ai shiklu arklur ngin sapelong DGP ya pi tikum kita ki ngim kwa am kita ki tingi kwa ban pen khuj ngi philayu iru ka jingja kat tu ki ni kini jing le do yang namar menta ya kani jing kat kumbang ya le po ba ayuru ka jingja kani ki ong imat don kitilang kita ki iu terlada ka don kiti kum kita ki kat tu ki la dawa ban weng ya uwai u pulit na po umroi ya uta u pulit na umroi ki klem weng tekamun nama kapisa ki breu ki accident ru ki jabo pli macam ki ja ki accident haba ki ong lai accident ba ki breu hang tu po bypass hajaka uta ubreu ban le yarab ya kita balai accident udang yang nyau tak pisah po kali mat kidang ya li ai pisah ki ban penra ban tap pergi borni ban le ra ban ai chanu ngimtip syai kini ki pisah ki wan na ru ini ki pisah pi ti kita ki kumni mentala dangi don ki investigators ki bayat bet ban lap tenrai kan sami lut tingi kwa baka di ban longgup tahi telada ya kata ban ong weng yuta nga ngamle politik iru ya kata ban ong weng yuta ngi kwa ubri uban tre ban ai security ya ki ba but ban ya habaka an phiashna kinong thau an ki shong ha assembly ban thau an ki jiet ki ba ya phi ban shong thau an ki phi pen khen hi ya ki an te haba ubri pen khen ya ka an kadon ka kendon ba phiniat